Ka Dorbar dong Wahshnong Pasyih. Kala pentip bakan penlong ya ka Fete ka basisngi. Kata ha ka arpuwe tarik rempang arja arpun rio. Hamadan yadaw rong Pasyih. Ha ka nigasngi kandon ka bumper Housie. Ka basipolak nyupa wajar tingka. Ka first house kalong lailak tingka. Second house shilak tingka. Barok ki line, jolly 10, jolly 5, top line, center line, corner line, but bottom line kilong mar arpo wajar tingka. Kandon ru ka Khusnam bat lang ka basan po wajar tingka, bat hadin ka house kiba yok mark kat saw number kin yok ya ka Khusnam ka basaw lak tingka. Kador tiket kalong lada thiet ka ka card ha kador nruspa tingka pin yok free ka but lada thiet ka ka triple card ba 6,000 tingka pin yok free sa ka ka triple card. Ka Dorbar dong Wahshnong Pasyih kala pentip ru bakan dan ka free ticket Housie ka ba shilak tingka ka ban sedang nadu ka por kandai bejejan mien. Ka first house kalong san pawajar tingka but ka second house kalong ar pawajar tingka. Barok ki line jolly 10, jolly 5, top line, center line, corner line, but bottom line kilong marsan hajar tingka. On penbernyai ki pat ba nong wan da ki nong shat nong ruai ba pau kari kasi jain dia.